sashi sen pat kachung kuble phi baro lang ki bapai ye ka Bible study link ba ka YouTube channel chung balang kachongi pangai kuble phi hakerteng ka pa donwar tam kajang pnim chungi uchi sukres ban ngai yo ble sashi sen pat kumne ram beteng ini ka Bible study hakani ka clip mat kang bau blei cukur kui ngi ngit kamu bleng pulkur ngi ling bagan kapor kapa mentah tiga pang pedeng jong ni Bible study ni clip mat kadai akti kapa penkia ya kapa ngala pensong nongrem na gospel yang Yohanes kelanong kapa kendai itu kita khat kabeningkong hado kapa khat ar Wala rangi pek kanya yang background jong kani ka jing tu khana te kani ka jingja kumbala batai diki nong tho commentary ki batai ban ka jingja kalaja ha Jerusalem hi marsudap ko tu ka jing khawai niam jong ki jan jong ki ju mat kalong ka papalla bakani ka chaka hakaba kani ka jingja kalaja hakapung sum selubong rangdan hadu mentahi hapo nongba Jerusalem syapang syathihi jong ka Jerusalem maka dia ka bentar basultanat ba larangi pule yang kani ka bentar hakabau jisu ula penkhia breu balakha matla nado mendang kha yo ba mangingim tip kan usnam ladi ban sitam gumne ndeng syutip pat panado badang kha yo shim la yo ka bor bani i hakmat ke jong bana mereka tahu songkrong harut kan ka pungsum selwo tiknam ini song tho shu shu ngin khamshai ikini ke benta naktin ka jong ble tunya phia ni lightly ki benta ni lightly ki mat jong ka jingya puson lang naktin ka jong uble to ka benta ka beningkong kamde ka pop henry nakabenta ka kamba uble kitu kita khat ka beningkong hadu ka ba lai to ka khat beningkong kong kumne te haba udang yai artat ulayu i yo brio uba matla na mendang kha kada khat ka baar kisana jong ute kili u ki ong ku konrat u ai bala le pop une ni kimi ki pa jong u bala kha matla i u tingi i hakani ka banta kat bagi dengan yat lang hangta Jisu bagi salam berjong harut kan kepung sum selubong ini kesanran hadin mikilai i yuneu belapang matla bagi lapet jo ila keli yo Jisu mano bala lepop hatu de mo ni kimi pa ka jong ki bala penlong i paun sitam kumne hakmat jong bangi i hakane kabenta hakajaka bagi sandang yung Jisu ken pe yung ne dak khmat isen ai handai penban kila pet shu dak khmat bishar barkani kalau ngajing shisha adangi pule haka Bible ki jiu ki long pha ki balak ban ya ka an ki hukum ki jong blai khamtam ya ka shpo hukum hakaba maki kitip tang ki jong perkhat ki jong ki empat hakata ka jing bot bet bot renti da jing start jing champang ya bau blai o kwa eki bakin le bakin ki jiu ki long ki ba long net bit ba ilang superstitious
Larangi pulih ke Bible. Kitu ki brio. Ki bapang nyang thok le. Ki barang ke jingpang mi snam. Ki bamat la. Laju kenya ki bakilong ki bangkut. Bala jeboi ki hakataka kategori. Bagilong kita ke social outcast. Bala rangi pulih ke Bible. Bukum kini ki jat brio. Ika bagi ken bangkut. Kide ki basya ben. Bala syak kentaj. Haki yang kesem berki imlang salang. Bagi diben salah ka jong sabar jong kesenong katau bakum ta ter. Tok dekat ke balai. Ujisu la yathu. Une umshim la lepop. Lemne ki kimi ki pa jong u. Henry ba an yo pan pau ye ke jingle jong u belai ha u. Ting i ni ka banta. Ba Jisu umshim la kubur. Umshim la pediang ek e kisandran kila ong ha u. Marutip bagamday kapop palapan matla yu. Henry ulapit yu ni dagi khamat sangsun e. Namar kuat menyerap yu ni ubriu. Bat ulapit yu ubriu dagi khamat it kijong ublehi. Tina menta jongiru bun sin karangi pet yala dia. Bat ak pertehi Nyemdan dagi khamat it khamat sangsun e jong ublehi bangi pet iwe ye iwe. Bun sing ipet dagi khamat bishar ni kedau keti ya kiwe. Pat khamtam kumni ke jingja ka baca menta. Lingman ke klam jong ni ke perthei. Dan ke babatai ki ong ba. Kadai ka pop jong no. Dan ka pop hi jong babun belin ka penlong mangin sitom kumni. Haya dangi pet pat hak perthei. Hak history jong ka perthei. Bukum kini gejat kelam kejuban nak ke puas ke pat. Ban yu ba hak bedai pat kini ki bentah. Baro hi ni hab ni syak sitom. Ingi ke belangit hau Yesus Kristus. Ba kita ki weru hi bempat ngej. Berang jengai ki bempat pediang yo no blai jongi. Makiru kiamat hi ya ka jo ka jeng sitom. Kuman siya nuksa. Habay din syakri jong ulay ujub. Haga kitab jong ujub. Ujub di ubriyo. Ubahok. Ubriyo baluloy. Basyakri ya ulay. Ada ulay lo tenjo pa di ujub. Di jing sitam ka jong u. Kenang ba. An pancana ka jingget. Ka jong ujub. Bat kamtam. Pakaburam ka jong ulay kanyo pan mi pat. Hakabedep ke jingja, hakajingem jong ujub. Begini ke jingja, baru hi ke perthei. Habang yamat kumne. Kaspen kan mau, yengi. Bagan ke perthei hi kalong, ke perthei. Ke belahap no. Ke perthei ke batang syupor. Ke perthei ke bamdan jengkermen. Baru day tang ubeleh hi, belaman ai ngi. Ya kata jengkermen hapedeng. Kini kijing janjar, kijing yasem jong kapartei hi borok kowe. Pada hapreng jing kijing sitam yak ba mengi amat mentah lingba kani ke kelam. Rangai bau blei. Unsapan pau hi ya jong ke borom. Hakabele begini kijing jahi. Bangin si i kawi kesngi. Banda lakut kini ki barok. Ngin si i ikijing ke jong blei ya ka bau blei kur kui ngi. Shimet hi mat kumju. Yang nak perthei ke bamangi ni em ni sa mentah. To kamat ke baar. Kajing penkia da kajing kita. Kitu kita khat ke basau hadu ke ba henyo. To dekat basau ongkom ni. Kadai nga. Bantrei kata kajing trei jong ta bala pha nga. Kat bagarang don kesngi. Kamit kalaja ndakum ta. Dan ubala pantre kan kebesan kat pa ngarang don aperthei along kajing syai yak perthei tingi hakini kita khat bau Jisu kuren kita kajing kerki
jeng kam ka jong ka bau de pendap no wood ya bau ong ngantre kat barang don kesengi nama ta kamiet kan sawan no hakaba unum la shu bantre hakaba kren yela de bau de ban le wood yakin kamba ka jong nama kata kapor kalawan ja ba ujisu satang katukan ne por hi ulah di bansa sitom na ba peniap halor keding pena tiladang puli ya gitu gelenong ba kham shahmat ya honest gelenong ba pra kada khat ka ba khat ar ujisu orang sudah ban hikai bar benia thu yaki senran ke jong bam ulong ka jing shai jong perthe marga ni ka lenong ka bakhat arpat ula shem ya ta ka banta ya ka ban pau ya ladi ya bau ong hagni khat ka basan ngalo ka jing shai ya ka perthe baru song thu ya ka ni ka banta ya ka ba ude ban le ya ka kamba ka jong kata ka practical ka jong hagni khlipmat bon pin khia yaune uba pang matla kana mo borang bojang blai pa nyam pen pau lengba kani kabanta ti habang ye kran chapang kani kabanta chapang ga jingdum bat ga jingshai nirong ye em han ga jingdum hakan ga jingdum jokan ga perthai menta liman ga jingja ki bacha saudang paning ida shisha ka perthai ga long kabamdan jingkerman bar hapring juga ni ka khlam ga bamanta ngi i mak parte kadang ye khun ban pelaj ya kan ka perthai ban yada ban sumaru lingba uni khnyang jingpang henre habangi pekpat tekini ki khmat ki jong uble ro u yasngosen ai bat ngi barenu jisu hi bolong jing shai jong ka perthai kwa penyarap yang badi phi hi kana mengin song thu pag jing kana ngade tang ho hi o de tam hi u balong ka jing shai ka pesisha jangan ka perthai ka ba lahap no to de khat ka ban riek ong gumne andaw la krani kini ki ru ula bia akhndo baula thawi subok khndo takatak umbia baru lata yaita sebok khendo haki khmat jongta ubamatla rekhot ka bahnyo ola ong ha to khelik bata hakapung sum silbom nama kata ula letnyo baru ula bata ula wan pat dapat tinggi ia kan ka banta ya bau jisu ula penkhia yone ubrio balapang matla baru la penkhia dakan dak kaba sabar hakabau lashna yakani kadawai dak umbia ka jong bat kumjo dak tak khendau kabadon hangta hakabau unda ladap an bia lashna ulashim yatai subok khendau berlata haki khmat jong ni bamatla kibabon kikeli balai bo jisu ula devan le kumni hakajing shisha ladau shu hukum ru kalabiang bon penkhia iki bapang basitom kumbau lale iki bon benta haki gospels hai khane ka benta kalau ka benta ka compare ka khampla bau dashna yeine ikanja dawai bar khti ka jong upat udah kta yauni uba lasitom ni ihang ni bau jisu ule khnang yang ga banta namaru ko ban ai ya kata ka jingkta ka bajan kata ka personal touch yone ubrio hakaba umdan sho mono ba it bar basmusun ai eu bat kani personal touch jong jisu yaune bapang matla ringkat bat kani ka jing penta ka jong jisu ka khmat ka jong kani kalalong kata kadawai ba kabla penkhia
Bak bala pentingan ru iu. Hakan ka apot jong ka jing im ka jong u. Tingi i hang ni. Baka nik spiritual touch. Kan ka personal touch ka jong Jisu. Kala thau thamai yaw ni balapang matla. Ni i hang ni. Bahdian bola dat banta. Ya kan ni hagi khamat jong ni bamatla. U Jisu la hukum yu. Bo ni yang not nang ta. Bo un lej. Ban bata khamat. Yala di hakan ni kapung. Barang ni ubamatla. Ula shko ngo bet. Ula yang nang ta. Baru ula lej. Ban le ik bo Jisu la ong hu. Balawan pai pat kumuta ubriu ubat thamai. Ti habang ye pe yang banta. Namta jungirung idan kam. Ya kata personal touch ke jong u Jisu. Akabala dama uhi ukta. Baladang isya yu. Baun wan hakajim ka jongi. Unsa thau thamai pat kajim ka jongi. Bangin salong kita kajing thau kiba thamai. Tukamat kabalay baka bakaddo. Kajing penkya, kajing penthamai, bat kajing sakhi. Kita khat ke bapra hado ke bakhat ar. Tu khat bapra ong pamne. Namar kata ki para marjan. Pakita ki belala itu umen shwa. Bau julong matla. Kila ong. Uni umlong utaw bala shong bado baju krong. Kiwai pat kila ong. Ulong gen uni. Kiwai pat yasriem yu. Utew la ong. Mangaken. Khat ka bashipau. Nagum ta kili yu. Kumno lapan pe ji khmat jong me. Khat bakhat wei. Utew la yathu bau la ong. Ubriu. Yo bala khat Jisu. Ula thau isbau khndo. Bola ta hagi khmat jonga. Bau la ong hanga. To khele bata. Hakata kapung sum seluwo. Kumta haba ngala lej ban ngala bata. Ngala pej khmat. Kadakhat ka bakhat ar. Ndagum ta kili u. Hangno utaw don ulay yathu ngamtip. Tingi kan ka banta. Kabalong ka banta ka bakhat do. Baum no breu ulay ban mat. Yang kajing penkia. Kajing penkia ka ba shisha. Kajing penkia ka ba janai. Bat ka ba pura ka ba ulayo. Lingba kan kajing kta ka jong Jisu yu. Padahal kajing penkia ka jong u. Ulalong utaw sakhi pat syakine kiwai pat. Ulalong sakhi. Yaki kimi kikpa jong u. Yaki para marjan. Yaki parisi kibedan hangta. Lembat kita kiwai pat. Kibayadan lang hangta. Para kajing penkia ka jong Jisu. Kalapan lengwa. Kalapan syayong hikababon. Kimshim lalangit. Pagtaw jo ubreo. Ubala syang krong hangta. Bon snem. Ulalong utaw jing tau ubat thamai. Babon kila artatin ki ong. Ba umday mo yala se. Udan da uway pat. Ubaya sariem ko mo. Handa ni ubreo layang sakhi ong. Mga ken. Ngaday mga. Utaw baju syang krong. Bon snem. Pada belayo pa jeng penkia ka basisha na Jisu Christ. Ngi inu breu ang ngarong amtip kumno kalaja. Handai nu breu pat ubakerteng Jisu ula penkia yanga. Tingi i ni kabantang basotenat. Kabanta ka bakut. Hakaba Jisu ula penkia baula thau thamai yaw ni breu hangni balakha matla. Jadi ni kabanta ka penkan mau syengi. Bangying idan kam ikajing penkia ka jong ublay. Hakajing im ka jongi. Ngiyakit niya ba ikajing pang digitam. Ngiyakit ya ba ikajing kia jong kajing im. Dila dangi pai pat show Jisu. Tada ukta yangi. Takata personal touch ka jong u. Ngin si kajing tengan. Kajing penkia kabasisha bat kabajanai.
baru beliau khot ingi pa kumne ka mamangi ngilong ngin pai mangin wat yung jisu yelo se mangir dang don ka jingdum jong ka jing im ka jing ep ka jing ile baman ka sngi u jisu ula man pen shai yu jing im ka jongi ula man ai jing kremen ka ba thamai ha ka jing im ka jongi lada mangipat ni ong bangi layo ka jing shai ka jong jisu ling ba jing im kristan ka jongi ula khat pat ingi mangin nek pat sa ka parthai mangin pen shai ene ka parthai ka badum ngin long jikarman hangta nginam nya khle nginam compromise mangin ka parthai ka badap na ka jingdum handrai ngine long jikar khu hangta mat kumniru habang yamat ngin ka jingdum lingba kan ka jingpang lingba kan ka khlam ikwa mangi nyawat manta ngin dwai yaw ble maka por ka jong uhi un pen khia ya kan ka parthai ni i yen ka jingdum badan manta handrai pot larangi pai shen jisu bolong tam uhi ka jing shai jong parthai ulam pen shai pat ek parthai padok parthai kan yu i bodi tang jisu bolong ka jingkermen bat da kita ka jingla ka jongi kita ki benta ya ka bamangi idangi up kermen hakani kasla parthai nama kita ka jingla ka jongir gelong balen par okhai lem dau jisu hudan rengkat bat ngi baru beliau khot ingi lingba kan ka klip mat ngin shanian ko ngoi u nilai ka mangar jong u bat ngi ne shakri ne sakhi u nang ni bat shakmat nak benta borong ko jong ble amen ine phashu ble ha jing duai uk pa jungi bahap neng tukur khui ngi lingba kan ka bible study ka belingkot lingba kan kitin ba em ka bron bor ka jong ma ni flash me bangi dan ha jingdum ka jing em ha jingdum hi jong ka parthai lingba kan ka jingja hada ngi duai ba me pat men lo ka jing sha nam ta jungi wi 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 lem ka parthai hi bangi nam em kan ka jingdum ka jingdo jing kerman handrai pangin phasha me am ngi ni jing shai ka jing em ka jongi tokta hi ba me rakti ble ka jong me ingi wi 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 pat kum jor ba pang ba shitam lingba kini ka jing pang hakimet ke phat ka jong ki at kham tam ru men ai bor pat ingi man ai men sim pat ingi ngila man yang nang ne ngin bateng pa jing em ka jongi am ngi shakri pat ime ba ngin sakhir ime hakipor paro alang kalba medang ibet pat mangin sa akani kasla parthai namang ipan kerteng jonop imjungi uji sukres amen.